Ka Joint Action Committee JAC jangka all ribhoy passengers vehicle ka badai ka kenhun sin roplang jang kinongnya kali kamai naduk ki sumo taxi pickup bat ki bus hakasan tarik unaitung sa shisin kilalit banyak kenduk yang yu deputy commissioner jangka ribhoy wa arpit ubadhaya banpen ken mau yu halor ka jing jang ki driver ki bala ai ka jing syakri ka sarkar hakapor bagi kwa banpen dan kami ki kali ki jangki kumban shipin ken mau nakaliang ka JAC jang kinongnya kali kamai kiladat banwan ya kenduk yu deputy Commissioner ka ribhoy ha ka khat ndre tarik ujimang ban pinsngo bagi dei ban pelat no e ka pisa jong ki driver kat kum bagi dei ban yo kat kum ka jing pendon kam ka sarkari kini ki kali kamai jong ki riu pat ba kani ka jing le ye kendu jong ki nong yalam ka JAC jong ki nong nya kali kamai ka bala lam khmat da uba binas makri kumu chairman bat uba Vincent Sokwai secretary kalong ban ye kren halor ka jing bat jong ka office UTC ya ki kali kamai nadu ka duty COVID-19 ka duty election MLA ka bedang syudam bat kiwe bat ye ka bisa nakaliang ka department kimpat pelat setia hadu mentah Hadin kejengnya kenduk UDC uba Binas Makri kumu chairman bat uba Vincent Sokwai secretary ke JAC habakren chiklat pathai khobor kila penpawe kejeng sngau diau bat kejeng sngap kuman jong ke sarkar bat ki bor district halor kejeng pensakut ik pisa ka bedai ban pelat chikinongnya kali lani ki try kali kamai bat keni kejeng penslam ban pelat ik pisa kelak ta shisha ya ka yok kokot jeng ki driver kali ulai thu ru bakani kedai ke sin beningkong hapok ka riboy district ban pensakut ik pisa ka bala shimpor ki benai. Ngi menta nakaliang ka JSC jong all ribhoy passenger vehicles ngidang syumi menta nakamra jong EDC ban wan yakren sachisin kane kadi kesin ke baar bengun kendu alor ke bil election bat kumjuru ke bil corona badangsa bat jong ka Republic Day nado Independence Day di badang sa ni wan petkan mau mentakas ngi te nakaliang jong DC lakular ban pendep apo ka news ngi te nakaliang jong iru ngila dawa pa lakum tak puno kidai ban pendep apo ka news ngi namar ka hakan ni kesin ke bentong wan kendo lakular apo kasasi kamnam siso ai te hagan kesin ke bar benta ilakular hapo kan news ni banpha da ka jingtho sha CEO jong election commission banpha yang ya ka pending bills ke ba duna te nakaliang jungiro ngin yai up ya ka news ni lada nakaliang jong ka district administration kamnam syam pelaj ya ka bill jungi ngin yai chikmat ngin siam dakwe pat kilat kilenti kiban persya ya kene ka jing penslam jong ka district ban pelaj ya kene ka bil ka jongi hanre ngila yai up nadu bakut election hadu menta kinam patiau ye kene ka jing yasha jongi ke kumta ngi nakaliang ki driver baro bat kitrai kali ngila sa shitom kat hadu kat kini kisngi te kumta ngi kedu ya DC bodon borom ba in le kham kloi kumbai lakular lada inamla ban le hapo katai kepor ke ba ilakular ngingin sim ya kasinjam ke batenge da kino kilat klenti katkum ke badai kebangi hab banle nakamta bangin penbiang bangin yo ya ketika jingsiu kibil bangi la ya tristom tetang ta besubut kali kiba wan duty hangne kimduna naka sanspa tali te katkum ka government ridhi ka government kadai bansiu katkum bakidai hok banyo kador kalong khatsan spa shi tengka shisngi te don kiba lek hadu arbnai laibnai don kiba lek tang hakapor election andrei empadon bayo tang iweiru ya kane kabil kibawan hangne kamdei tang ki kali passenger lani kisumo ki kino kali bakit passenger andrei wada ki pick up kibawan duty hangne kim padon bayo tang iweiru kata kadai ke jinge ke bakrau ba nakaliang kinongbu kali ak thanyir bhoi ke kendu ke jinge hakine
ki election ni hakano ka baka government ka don kam nakaliang jongi kinong bu kali ngiasno keti kediang keti kumon ngi syai ai kali nakamta bat penbiang ya kejin kam jong ka district Brokawai nrei ka district hi ki bor bapnya ya ka district nakaliang ka DC office hangne kim nom patiao yangi kim nom perlaj ya kawairu kabil kaba nadu kapor corona hadu menta ka election te session iban kia ya ka ni ka district administration kadayun pelan yo kamploi ya ni kabil ka jongi kat kumbangi dehok panio kisah sa session jungki ta kumbau chairman jong GC jungi ba binas makri la mai phang halor ka jingwan kendu jungi ya DC jong kari boy district te kadai kasin ka baar ka bangiwan kendu yu ya kasin ka baningkong kular na kaliang ka jongu kon punlai ko khatsan ne arpos ni rei na kaliang ka jongi ngilayai ab ngi sya ka khatsan arpos ni yu kalakot henrei si benai tam ngila ab henrei kamdon ke respons lane ka jingkhot yangi kinong yalam ban yakran halor kane kamat ka bangi kendu jing ya tiada ka jing bombense ka jing putlan sachisin kane ka degasin ka baar bangilawan ban kendu yu bat ban ai ka dorkhas ka jungi ka dorkhas ka bangila ai hau ka dei endang ila da penlong ka meeting juga JEC ka kum ka resolution ka balapas ka tiga meeting ngila ai por ya UDC ba lakumno dei ban penlaj ka bil ka basa hapo news ngi lada umla ban penlaj ka tiga bil hapo news ngi ka JEC hi kan sasim daki weipat kilat jing yakhi ki bakam teng e dan dala yakran halor kita kimat nakaliang UDC ula penpau ba yakidau ba balai kasakut kabil hapo Riboy district ula penpau ba kadai ka jing pha pisa duna napo state namar kata umla ban benta ya ka pisa namar ki pisa ka ba uhap ban siu ki babun nadu kinong syong dukan nadu ki basnai ki pandal ki kali kumta terter ula ai ki dau kana kaliang ga jungi ngilaong kidau ki babun nrei ngim kwa ban yakran kita kidau kan rei kai ka bangi dawa penlaj no kamploi ka pisa namar ba kadai ka sin ka baningkong ka history jong ka Riboy district ka jungi bai ka pisa election ka slam hadu kan ne kumansu yathu yapi hakipor ki bamanchwa ki snam ki baladap hakipor election kam juja kumne kinoi noi kali ki balawan phai na ki duty marsin wan phai hakaju hi kasngi iyo ya ka pisa ka jongki umdon kam ban ap lane umdon kam banginwan ni kendu yo DC andrei kane kadai kasin ka beningkong bat ka pensa lengwa bat pensa yangi hapedang ka umdum halor kine ki jinge ki bangi kendu kumbansu yathu yapi haswa ban bat iki kali na ka menta ki duty omdai tanga duty election andrei kiwe ki duty ki ba ka sarkar ka donkam ban bat iki kali ki pha yangi da ki jingthot balada Pimwan mi lane pimwan report hapo kata kasngi ye kali jongki insist anakin pendu no igi permit rengkat ye ka bansis ye ka driving license jong driver karena kaliang ka jungi haka jingting haka jingberngem ka jongki ngihap banuan pendam ngihap ban ai ye lagi kali bakin penun kam andrai ka basnusi endal adap ka kam omdon bapetiaw yangi bat ka babu jing e ba yangi halor ki kot kisla kumba baro ngiyatim bah kapor ban renew iki kot kisla ladang imla kadon ka jingpun stom ka batenge da ka bangi hapsiu iki kuna ki babun munsu yathu ipim ta lada chisngi ka permit ka jungi ka fil ta ka mut klam jingmap sipo wajar ngi sadan kuna san phau tengka ka fitness chisngi ladang imla bensiu ka por babiang ta khen me phi menta da ki benai ka pisa jungi ka sa ta hakano ka rukom ngin siu lane ngin renew ya ki kot kisla ki bangi hap ban renew ngin penkan maru sesin lanengi kenturu ya ka district administration balada hakane kenti ka bamenta kam sim kya ngim banse bangi ki babu i kali ngin siu syu ya ka tax ya ka sarkar kane ka de ka jing pentip na kaliang jungi